Kajing puli na gospel kerkum Matthias Glenong bahan riu kedekot henio hadu pra Shupang kajing duai Habapi duai Wat bun kitin kum ki gentle Kibatharai ban kam sha skori ki Habalabun ki kitin Te wat long kum maki Namar ukpa jungpi Utip lepa Yek bapidon kam Shua bapinpan na Ko gospel buku jong utrai Ke kublai pi borok ngap yang borom secisin pi share kan ke YouTube channel jonga ka ba ai kerdem passive preaching ka ba ai jing hikai pi shupang ka tin in jong ublei bat kumno bingini jan bat ublei te menta ka sni na la shim na ka topic na ka gospel jong Matthias kalonong ka ba Henrio ka khot henio hadu phra Kebakaran ini shupang kijing duai kumno bingin duai ni kum ki kristan kumno bingin duai nasim khanang ni nik topik ngaju syam halade pan ngaju yo I hero padang bohon ba ki kristan jungi ki bomnang ban duai habagi pek lelei ye ki bobon habagi duai don ki boduai dek siteng kenta deki kenta kiba syong no habagi duai di kono kijing duai te habagi tu ki bom ju duai habagi tu ki bom nang man duai habagi pet I kitu ki syapting nani ki ong le ran ni ngim nang man duai kumuta ni ngim nang man ut ban nam ble kumuta ni kumuta ini syapting lagi ni le ran ban pen pau ki kijing duai juni habagi dei ha ki kam pai ba le ha ki kam ji sen bon sin I khamri shikandong na bangi le ran banduai ti menta ka sni ne shim khlang ni ka topic ha ka ban patai ni ban pharia khandiat khan shoi kan bangala ai ban ye sam lem ka jingmut ayu ha bangi duai lani ka ei ka bangi yo na ki jing duai ni balai ngi duai kita ki dei ki jing kili ti ko ma phisngo ba ka gospel ko ong haba phiduai wat bun kitin kum ki gentle hoi kata ni sayo snow bon ba ki priu ki bayu duai haba ki duai ki pun bon ki kintin nyim la ban yo ki nyo da ki hajar ki spa ki jaj kitin ki bag pendon kam ha por ki duai wat tang ban duai di sha ne bam jaro ke simpor da ki san ki sipo ki khasan minit te kitin jong blei ko ong ti wat long kum maki Namaruk pa jong pi utip lepa ye ka bapidon kam shua bapin pahan na tekan mentoy ayu yini bangin duai dagi kenta dagi minit haba ublei haba utrai jungi uji su ulong ublei ulatip ka ka bangidon kam shua bangin pan ublei yo ine jrong o utai ni katai ka brio idon kam ye kata ni habangi bo ye ka ja halor jong gamit ni duai ublei ulatip ba ni duai pen kentang itu ke jingbam itu ke ja itu ke sya ternyata kadau nyim don kam ban pen bon gi kentien hadu kata tang syong blei kurkui ke ni ke jingbam amen la biang kadau ublei ulatip ke ke bangi don kam dan kata kadau kumbo ong gospel menta ke sni bangi chim wat pen bon kentien tiya menta ngin ya pai sya ka jingmut ayu habangi duai ni ka ke bangi yo na kijing duai hi kabanengkong nalapan kre sandali ki mat puson pamenta kesni te kamat banengkong kolong kumni kijing duai dei kijing kren bat ublei kata dei kamat banengkong haba ong kijing duai ka dei kijing kren bat ublei ngitip bat ublei ngimla bani shem habangi lek shrum sheneng bani kumdo yu mar khamat lene bani I o niu tau ublei em te habangi duai kamut bengi kren kamut bengi tainya bat blei bat mungkin pan jingiram no blei kata dei kecimut haba ni duai jing duai dei kecing kren bat ublei kadai kecing kren bat ublei nyimla ban ye kendo ye ublei mar khamat ni nyimla ban yo I u te kata kadau tang hai kicing duai ila bani kendo ila bani shem ila bani kren baru ble dan ta gadau wanam jai to ban duai daba kicing duai kedai kicing kren jungi bat uble
แต่หากปอร์บิงยีกรันยีดอนโรกีพังยีดอนจีกรันฮับังยีเล็กมันยีคอนโดยาUMLE ki MDC ne ki he ki han jong ke sarkar ne ki he ki han bahalor jongi ni yetho iki ki jing ni pan ke jing rap ki kanang bikin rap ini lang ba ke jing kren te ka ju krokom ni ro ha ke jing kren min yo ban pan no blei min yo ban yetho yo blei lang ba ke jing duai ta ga dai ke jing kren ba blei lang ba ke jing duai ban yo ban yetho yo blei ngadon kam ni kata blei pe ki jing junga blei pe kumno kecing junga kalong bentak kita kedai kecing mut kecing keren bat ni bat ublei tikamat kabaar habangi duai keren bat ublei duai da kecing kermet ta kedai kamat kabaar habangi duai ni dei ban duai da kecing kermet example unong rep haba utung ya kijuhur ni ya ukuba ukermen ba anda uni ujing thung ulahe ulasang unyo ban kej ban ot itu kiso ban pendon kam ha kecing injong te kecu kurkom ngiro bo kecing kermen habang ni duai ngiyo ye kende ke bangi mot kuma ngaong men henne habang ni lek sha ki he ki han jungi ni tho iki kecing ni pan jing rap ni kermen ba kito kinirap yengi te katno lei ublei ubakrau unirap yengi ada ngi kermen ba chisin ke sini minyo ni nam smart ban give up ni duai ni aisha te kermen ba keto ke jing duai ni keto ke jing keren ke jing pen snow ni bat ublei un snap bat un ai ka chisin ke sini kabalai duai da ke jing ni habang ni duai don bon ni shek duai malumala kum to kumni yimda ngej scam bangin yo ni ong ni duai tang bandep rukom abang ni duai bamja ni duai malumala tang kum to kumni desngo thu ba ni ngim yo jingmut hiro ke jingmut yu to ka bangi duai te kumno hi ngin yo haba ngim ngej ani ngim tip ke i ka bangi le ta ka daw haba phi duai bo ke jingi ke bakrau ba ong kan ni ke jing duai chunga ni scam ba ublei unjubab ika pan ngan yo hero ya kijing kerku na o kata kadai om don kamat pun kitien habangi ong duai da kijingit kamut ba duai da kijingit bo kijingit ka bakrau nang ba ngilla ban yo i kita ki bangi bu jing thu kabasaw wat klet ye kijing thu jong phi habangi duai habangi le si jing sen idam kho siu ni duai khamat jong ublei ni wat klet ban kan mau yi kijing thu jong bari jong phi ikino kijing thu hot nge ba halal kejong kijing im ni don kijing thu ni don kijing mot ternyata kadau habang ni don ke im habang ni don ke thong wat klet ban tho ika ha ublei hakano kono ke por bang ni duai shwa ngin thia hak por ngin khi thia habang ni duai ken mau ya kijing thu bari jong ya khamat jong ublei kanang ba andang yi repeat keju ublei un snap bat un ai ka ternyata kadau wat klet ya kijing thu bari jong wat klet ya kijing thu bari habang ibu habang puson ye kono kijing duai bo habang lei shi ying mani ban duai ken mau ye kijing thu bari chu na ta gadang no ong happy bo ye kijing thu bat wat klet ban pen ken mau ye ki ha ublei ha kono kijing duai jompi kamat kebasan kata gadai kamat kaba khadok kaba nga leshim ta kesi kadai imberbor ha kijing duai haba ong imberbor ha kijing duai kamut ba ngimdei ban klet ban duai la kino ki khep ladang ismosi ladang ikmen ladang ipang ladang shitom ladang ikoi ikia genmau wat klet ban duai imberbor ha kijing duai habang ipang habang shitom duai bo blei pun kot ini habangi shan ikia duai ha ublei ai ngo yu ublei habangi kiu ha kalian jung kijing yo chingkon ai ngo yu ublei
habagi hiara hakayo kakot duai pan na ublay un ai isne yini nagta gadaw ong api wat klet ban duai kuma ong hakani kamat im berbor hakijing duai kum ki kristan ki bacanai ni dei ban im berbor hakijing duai namar kuma ong amni kijing duai kadai kijing ikren chui bat ublay kabangila ban yatai kabangila ban yutu kabangila ban khana ya ublay kai kabangi syam lani kumno kijing imjingi kalong kata nagta gadaw im berbor hakijing duai kum ki kristan ki bacanai enda pi lele kumta hamta pinso ba shisha ublay uyirap yenga bat ukin pam yenga uai yenga kat kabang don ka ublay umju benut nagta gadaw janchu duai pan dagijingit ngit scam ba kata ka ba pimut kata ka ba pikwa ba chisin kasni pinsayo ika nagta gadaw kumki kristan ki bacanai tungin bot bat sngap yikini hot ladanga kren daki kentaro pimla ban suotho yaparo kito ki kentin tangba sngap yikini kimat kiba ngalaya tho api santili kini kimat puson kaban kong kadai kaching duai dai kaching kren bat ublay kabaar duai dai kaching kermen kabalai duai dai kaching kabasaw wat klet yikijing tmu jongpi kabasan im berbor ha kijing duai tekso ikini ki sandali kimat kiba ngalaya thu ipi hagane kasni bat kenmau haba phi duai wanam syaptin ban duai walada ngimi tang shi kentin ar kentin ro kabami na do not kata gade abakor dor tam la ong har tin jong uble tanak ta gada wat syaptin wat le ran man duai hala ke jong ketin duai hala ke jong jing so thu kabami na do not chingi kata gade kapun kabapin so bha yu uble tanak ta gada wat pit i ki bobon bo ong o ute kate kila ba ban duai ngam la tanak ta gada ngam le ran wat le ran pia su na ketin jong ble ko ong haswa pin duai uble lutip ke i be phidan kam nagta gada wat nom penbun kentin duai daga jingit tang shi kentin ar kentin pinyo ye ke ba pikwa en yero ya Jesus Christ